Ekor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Kmie University, Meghalaya. Hatu pindon am kathong man long kita kinong shed hagi hotel and hagi restaurant ibapau. Hamokam hilaban pun orlong e kathong ko jongpi. Ke admission club play bani ai ki course ki bapel. Kadon ka degree course, ka diploma, ka advanced diploma course. La sapriang ki video ha ki rensan social media ki bapen I baki Kmie ki pa ki yam pang nuot bat ki yap Thlep ru nakadaw ka jingdu Thoh ki Khun jong ki yaka Eksam jong ka Neet ka bala long ha ka arpoi terek u jalliu arjar phunriu bat ka daw ka jingdu Thoh jong ki yaka Eksam ka dei namar ka jingpoi Islam shaki jaka Thoh Eksam ka jing bakala ha ka admit card ka jing bam ya ha ya ka biometric bat ki wei pat ki daw Kila don ki video ki bala sapriang ha ki babun ki jaka kumha Vidisha ha ka jalla Madhya Pradesh ha Hyderabad jong ka jalla Telangana bad ha ki weipat ki benta jong ka ri Boro ki don nyopulai haja san phun raingot ki samla puli ki bayo khun ya kani ka Eksam henrai ki don kumba prapoin san persen ki samla ki bakhlam wan Thoh shu ya ka Eksam ka bala haban pelong RCN namar ka jingla tu ki jingkeli ha ka Eksam ka bala long ha ka laiterek u jemmang arjar pun riu Katkum ki video bala sapriang lapni baki don laingut ki samla kentai ki bala du ban Thoh ya ka Eksam namar ba ki lej shaka weipat ka center namar ha ka jiasriem ha ka kerteng ki center don pat ki bapo Islam hanrei omsha rungshu yaki don pat ki bamya ha ka biometric don ki bakumra da ka admit card ka barim ka Eksam ka sedang nadu kapor baje hadu san shipawa hanrei ki samla puli ki haban poisha ka jaka Thoh Eksam shwa kapor kata shibaji steng Kibawan Thoh ya ka Eksam kilong ba ki jingkeli ha ka nikasin ka baar kilong ki ba ebha ha ba yanujor bat ka Eksam ka balalong ningkong Request sir, please location లేదా మీరు చేశారు సార్ లేదా మీరు చేశారు సార్ ప్లీజ్ ఒక హెల్ప్ అంటే ఒకటే ప్లీజ్ హెల్ప్ సార్ ఒకటే ప్లీజ్ సార్ दो साल की बच्ची तो भाई सब पेड़ लीक होगा यार बोला बड़ा भाई साहब समझो यार लीक होगा देख लीजिए और अंदर पूछ लीजिए बच्चे वैसे ही डिप्रेशन में चल रहा है कर लीजिए हमें कोई मत देख लो यार भाई साहब भाई साहब नहीं हो पाएगा हमने वहाँ भाई साहब करो नहीं हो पाएगा भाई वहाँ ना पड़ेगा नहीं भाई ऐसे नहीं होता कि नहीं हो पाएगा इसलिए हो जाएगा यार हम 15 मिनट भाई साहब हो गया तो नाटक क्या में लगी यार सरकार की नहीं बैठा नहीं सरकार जब कल सो रही थी जब लीक भाई तो लीक भाई जब कल सो रही थी ಒಳಗ ಮಕ್ಕಳು ನೀರು ಕೊಡ್ರಿ ಯಾರಾದ್ರಲ್ಲಿ ಯಾರಾದ್ರೂ ಹೋಗಲ್ಲ Mornings are always busy.
everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride